Ka music video ba la ai kyrteng Syndet Syndet, ka ban sa pynmih da u Bah Jimberson R Marak, ba la rwai da u Bah Jenwell Khongkliam bad ka samla Babel Myrsing, yn sa pyllait paidbah noh shen ha ka YouTube channel ba la ai kyrteng Jimberson Production, bad ha katei ka music video, la shim bynta da u Bah Jimberson R Marak kum u tyngshop, bad ka Juicy Mary Kharnaior kum ka puron. Ïa katei ka trailer jong katei ka music video, la wan ban pyllait paidbah da u Bah Commander Shangpliang, ha ryngkat ka jingdon lang u Bah Lansius Syiemlieh, lem bad kiwei kiwei. Kum u president, nga ju kren beit ïa ki jingeh jong ki nongshna film. Phi, ka kam shna film hapoh ka jylla kan sa dei kawei na ki karkhana kaban heh tam hapoh ka jylla Meghalaya. Ka karkhana shna film ka la dei lypa ka karkhana kaba heh hapoh ka ri India. Ka la dei lypa ka karkhana kaba heh ha ka pyrthei. Bad ka la dei lypa ka karkhana kaba pynïoh kamai ïa ka sorkar lyngba ki khajna bad ïa baroh ki nongïashim bynta. Hynrei haba ngi phai pat sha ka jylla Meghalaya, ngi dang sahdien. Ngi dang sahdien ha kiba bun ki liang. Bad kawei ka daw kaba ngi sahdien ka dei namar ba ngim don ïa ki jaka ba ngin pyni ïa ki film ki jong ngi. U nongshna juti, haba u shna juti, u leit ai sha ki nongdukan die juti. Ki karkhana kiba pynmih jaiñ, ki leit rah ïa ki jaiñ sha kitu ki dukan shna jaiñ. Ki karkhana kiba pynmih ïa ki bag, ki leit die ha ki dukan, ha ki bag, ha ki dukan die bag. Lada ngi phai pat ma ngi ki nongshna film hapoh ka jylla Meghalaya, ngim don ka jaka ba ngin pyni ïa ki film. Lait noh tang ka Bijou Cinema bad hateng hateng kane ka Byrnihat.